Haka bening kong ngai ngu yu Blei ba ula don lem dekat bat ngi la ban poi hakini ka balang ke jong pi bat nga ai ku Blei ru ya ka Sunday school jong ka balang Church of God ka bala ibet ban ai yakini ka program ding jong pi bat ka keteng jong ka jingruai ka long bun ki bat Jngai na Iing. Kis iba da Jngai Banya selo Iing ki kun kim tre Kibang menchom habadon marway Kam Jngai na iba Kis ibadam dagi jingwa prai jingmut ki her Jngai Bun ki ba Jngai na Iing Kiat hari Sim ka don bat ki nong way kun sha Tieng yu Blei ki jing ya day she Iing she sem la nang pacha Burom akor na Sha la cha Kiing kristan kinang jot nang ra ching men sha shu menta hala ka Iing kon ki long nong way kim tip sha ka la Jngai na Iing Kiat hari klau mati Kamet kadon Iing imei mensim kadon bat ki nong way Sha tiệm rau đã ki jing ngô ba độ nụ trong ki khôn sam la nghi kham pen men ya ki lok nong way ban ya ipa ime Bun ki ba Jngai na Klau mati Kamet kadon Iing imei mensim kadon bat ki dong way
Burom chok Blei ama